और कहाँ से खरीदें। Dang shen u dkhot ka kynhun myntri u Bah Banteidor Lyngdoh u la kynnoh ba ka seng NPP ka la tyrwa ïa u 5 klur tyngka ban ïasnoh bad kane ka seng. Kane ka jingkynthoh ka la pynkyndit ïa ki nongïalam saiñ pyrthei. U National President ka NPP u Conrad Sangma u la kyntait ïa kane ka jingkam u Bah Banteidor. Haba kren bad ki lad pathai khubor hynnin ka sngi, u Myntri barim uba long ruh u nongïalam ka seng Congress u Bah J.A. Lyngdoh u la kynshoit ïa ka seng NPP halor ka jingmynthi jong ka pyrshah ïa ka jingkynnoh jong u nongïalam ka PDF. U Bah Lyngdoh u la ong ba ka jingjubab ka NPP ba kam tip ei ei ka long ka jubab kaba jem. U la ong ba ka NPP ka dei ban phah pan map ïa u Bah Banteidor lane ban ïeh kam noh kum u dkhot ka kynhun myntri lada ki jingkynnoh jong u ki long kiba lamler. Te lada kam dei kaba shisha ka statement ba ai da uwei na ki minister ba he was offered 5 crores ban contest from NPP, then why don't you ask him ban apologize? The chief minister himself and the NPP party should have requested him, please apologize through the press because you have given the wrong statement.